Ka Sub Committee jong ka Central Executive Committee jong ka Party HSPP kalashim ya karai ban penwai no ya ka HSPP Nongstoin Area Unit hadian maklami ka jingbom ya sungthu jumut ban sei ya kortong jong ka party na Nongstoin constituency kate ka jingya pa ya para hapo ka party kala pelong ru ya ka Nongstoin Area Unit ban mi arken hun bat dei halor kani ka nongrem bak central body kalashim ya karai ban penwai no shwa bat ya kikam jong ka Nongstoin Area Unit ya minta support on simti no ban pet bat khmi da ka Sub Committee jong ka Central Committee. Habay day bat kani kabenta na kalyang jong kaway na kikinhon jong Nongstoin Area Unit habakran bat kila patay kubor kila penpaw ya ka jingkaman halor karay jong ka central body da ka ba kilaong balimba karay jong ka central body kala khanglat ya kaway pat kakinuhon kabala sedang ban persyang bantaw isi thamay na kabenta ka Nongstoin Area Unit. Kani ka jing penway no jong ka central body sub committee ya ka Nongstoin Area Unit na kaliang jongi kumki khot jong ka executive committee ha ka jingalam jong ba which well lungdo ni sneu ban ong bangi kubur ya kata ka jingle jong ka central budi ba ka ju ka poru na kaliang jong ngaru nga kubur biang ba hooj sisa kadon ha ka jing ya phajumut jongi kum kinong tre jong ka parti bat kat kum ki kot kubor ki social media ngili ba nakaliang jong ka parti SSPP Nongstoin Area Unit ngili adon akon hun bat ngili iru kat kum ki kot kubor ki bangi ngila ba nakaliang jong ujana secretary jong ka Nongstoin Area Unit hakaji yalam jong vice president ai ma tingdaran do il persang ru wat ban snathmai wat ya ka isi jong ka Nongstoin Area Unit ti halor kini ki benta nakaliang jong ngi kum ki nongkit kam jong ka Nongstoin Area Unit ngi da ngila ban ong bangi sneu ban ai ka jingero ya ka central budi bakala shim ya ne ka sinjam ka ba kan penwai no ya ka ni ka isi ha ka jingyalam jong I bakwi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.